Kakong Rona Khamdet kabade ke MDC jong kanong po constituency menta kasingi khat saw tarik nailar kalalit banjungo ekata masa jong kayo kahat kabala tip kum kanong po shopping carnival bala penlong hanong po town shopping complex. Kakong Rona Khamdet kalapen pau bakadaw bala penlong yaka banlet jungo yakate kayo kalong ban ai man sim yakanong po town shopping complex committee but GNRC store ki bala penlong yakani kayo peninam kabalong ru kajing ai man sim mikinong syong dukan hakate ka complex but dakabapen paru bakadon kajing angnut bakate ka complex kan ya yo. Kumban syupentip kani kanong po shopping carnival kala sedang henen kasni ya kabala one play da deputy commissioner karib hoy u Abhilash Baranwal bar kaderu kayo peninam kapasaw sngi kapan sakut haka khan riu tarik unai lar ar hajar ar pusan. Nakaliang ka jongaru hakabang ayo ban wadrum hapo jong kane ka nongpo shopping carnival kabangin ka jukam yo mo ban perlong hapo nongpo jongi bat ladang apa kelakan ka de kasin ka baningkong kene ka de kasin baningkong kadang de kasin ka baningkong ngapun pa ku ci somu ya ka district administration EDC jongi bala shim kai kane ka kam ni don ru i ADM para day na kami kadong kathan ko jumi ikong balakan tiu rani mai kam sutu ha kam bai ka jing ko jumi bat mai habai olat kun ko officer jong kadong kathan ila aina ke i poi kan mau ban aina ikinong shop dukan ka jumi da kane kalanti bakin dang yo ban showcase lagi jong ki talent bat bagi la ru ban yang lagi jong ki kejak ban sel lane bandi ya ki produk ba maki kidon la da ki produk ki bagi permi na kaliang jong ki sinet lane na kaliang jong ka society lane ka self help group ka ba maki kidon dan na kaliang ka jong ngaru kom ekonomi kmat nga pencelur ya kini kinong shong dukan nga pencelur ya kini ki stall baro ka we pa ka we bat nga kerpat ru ngapil sya baro kinong shong shnong om tang jong kanong po ya ka ribhoy bat ya ka state hi baro ka we bat pin sobha ban wan ai jing kershan lem ya kanena nong po shopping carnival thanang ba kan pencelur ya kini ki local entrepreneur ki jongi ke saisisien ya ki pat ba nong shong shnong hiru pet ka sarkar kala le hadu kat ne kala ai yang ikat kan ne ka building ka ba hakane ka juk ka ba mental ladangin wantang yuri install ba de kat ne ru matrai ladang ki de ki building private mo ka dor ka de ka berem tenrai lada ni wan shong hang ne de ngatrai ka dor ka de ka berem ka ba ka sarkar ka long ngan ong no ka perkhat ken na ka benta ka jumi te ngakan tu ya pi ba kan he ka stall ya ki pat ba kilo ki ba kwa ki dang la ban apply ki ne ki stall ban bakan nomlong kali pat itno kino kitia kipa yindi hapo kane ka dukan kinia pher ka we na ka we ha ka ba la dati customer la ne kino wan kit kino wan room hapo kane ka yeu kin yo not ken yi kin cingron kam ka bangin chu ong no na du upin hadu kitia kita he te ban ye ka ba kin set e nga kwa ba kine ki dukan kin dak not baro ba nga apil ru bala dalong ka bala lele ya kitu ki bom la ban rani ka dukan ngen ai la no ye ditu ki bakrang ke ga don kam shisha ban peniat ye ka dukan pakan nomlong kli bat bakan isngan batkan kam internet ka yeu ka hat hanne nama teng ki customer wat ya lede rumo habang ile ha kano ka jaka ban le shop ki rapet hi ka jaka ka bakam ilong thaba ka jaka ka bakam ilong attractive de na tempat ya kinong shong dukan ru bakin ya corporate bakin ya ai man siem iwe fu ru but sai sien nga kentu ya ki pat ba pin sobha ban wan kersyan ya ka kumbala ong da i ba mo bakan ne kan put hadu ka sin saja la shai le ka de ka independence day ka bangi ayo syuti si saja ni ru ka de ka syuti dengan kerpat ya pi baro pat ba sobha ban wan ai jing kersyan ya ki nama na ka por sya ka por ngi ong to yang halagi jong ki kijat kila persyang ban yang halagi jong ki kijat kadai saka kamram ka jonga ba ka jong pi ba dia ban ya ai man siem lam yaki kublai shibun